U Myntri ka tnat Health and Family Welfare, u Dr. Mansukh Mandaviya, u la plie ïa ka Regional Consultative Workshop halor ka Research Priority for Providing Accessible and Affordable Healthcare for the North Eastern States of India, lyngba ka video conferencing mynta ka sngi. La ïadon bynta lang ruh ka Dr. Bharati Pravin Pawar, kaba dei ka Myntri khynnah jong ka tnat Health and Family Welfare, bad i Dr. Meisel Ampareen Lyngdoh, iba dei i Myntri jong ka tnat Health and Family Welfare ka Sorkar Meghalaya. Kane ka workshop kaba ar sngi la pynïaid lang ha Shillong da ka Department of Health Research, ka tnat Health and Family Welfare, ka Indian Institute of Public Health, bad ka Indian Council of Medical Research, Regional Medical Research Centre. Ha kane ka sngi, u Dr. Mansukh Mandaviya u la plie ruh ïa ka ïew bad u la pyllait ïa ka program halor ka Health Economics and Technology Assessment ha IIPH Shillong. Skill sets that are required for doing soundproof room. And it's very states that have high expectations from your gen. प्रधानमंत्री श्री मोदी जी ने स्वस्थ भारत, विकसित भारत का स्वप्न देखा है, जिसमें सरकार का यह प्रयास है कि देश के प्रत्येक नागरिक को समय पर गुणवत्तायुक्त स्वास्थ्य सुविधा मिले। स्वास्थ्य सुविधाएं और दवाइयां आसानी से अफोर्डेबल, एक्सेसिबल और अवेलेबल बने।